ba jingle ye so NPP jong ba Roni Wilongdo ka pen kendi thread ya kiriu I Kongres bat kumju ya ki perman san berthai jong kejalahi berok kawai ha kapor ba ki langut kimle Kongres kilet ye so NPP House nam arjar arusau ba Roni Wilongdo usong marwe hitriang ha ketai keseng handroi ha geni kenti ka ba omdon ba modur setia ulet kenti senden jelang sya ketai keseng kumta kami ke jengkeli bau ba Roni ukwa ya ke jeng mentoi simet lani ula idu jengkermen ya kala sya jong keseng Kongres ha ke jala lani yo lese kadai pemban baki pak ba kim ai thia ai song yo da ki jeng dewa ki ba hajar jaj hajar skit kidau ki la ban khambun handrai la daw artin ya keseng Kongres ru kata kam da don jing theu ka ba biang namar ba keseng Kongres kam shim don jingkeli ai ru em ha ke ne ke sisnem nadu ba phet gilai ngut kemal bat manta ba phet uba Roni Wilongdo bat kabang ngila ban ong ha kene kentin khluit ru em pejak ru em ladaya kren pat ya kajing lalot than jong ki pat ba da ka baki lek da walut ya man ki jing don kam na ki emale kata kalong sa ka wai pat kamat ka bakatai kadai ka babu jing ya no emale MDC bakin don ha ka liang persya namar bakim yo kamai tang setia nalor ka tulop jongki bat kane kadai kamat ka ba upai lang ka jala unha perkhat sani bha ka jong ka jing long jing em namar balada le shim dawai ru wat MLA wat MDC lada long jinga seng ru wat nong mi khmat lada yap briu ru shuwat bej ban yo pisa bat kane ka jing mlin kala panjot ya kasan berthai jong ga jala kumba kalong mata ngim don chu kinoi lam kasi ki bajrong yeng bat ki banut ban kideu ya ki jing deko jong ga sarkar jala kum ke kerdan jong mukul sama unong lam na karo hills bat kumta ka khmat jong u bobun ka phai satang yaw ba aden milar basai mot nong ilam jong ga seng WPP ba unlong ke skor bat ka khmat jong ki babun di boy yo I ya ki deko jong kene ke sarkar MDA u konrat sama ulapan I yala ka jong ka bor la du da ka ba u khliap ya ki liang persya hanrai u haban kan mau ba ha ka secar pai ba karai kut kam dai ha ki tai ki mal e kan tiap seng hanrai ka bor ka shong ru ha babun balang bat ngim dai ban klet ba osama ol penjot thiau ya ka pali senchar jong Kongres House nem arjar khat pra hanrai shim lala ban jenrat na du tanlong ya ka bor jong Kongres hakaba kadang job ya saungut kiamle House nem arjar arpulai House nem arjar arpunriu ula janwan bat kathma politics kala sedang ki im hanrai ngim dai ru ban klet ba ka seng NPP House nem arjar khat lai kadon tang arengut kiamle lai no konrat sama ubarem ya election ha ka tai ka sin